baka percaya iman iki bakum kini iki jinja. Ya kami najing depan tak ya. Gam lawai no yang lawai no. Ibas Yosi kibadu jin kerman. Kijing yam kijing Yosi kijing kusrai kilawai no. Namar baki yoi bakalat jaga jing penim kidon aga jing him baka don kalat jaga jing penim keladap aga jing teman aga jing him jongki don ka jing penim bada ale baroto ya ibreu ki balapan kre Ikhat lang ya ki wei ya kaban ya let kaman. Pat kan dega jaka song ne jaka balang. Tajai ka song ne jo ki Kristen ki bangai hau Jesus. Pat kan dega sisa ka jaka song ne. Ya Yakob ben ya Yakob ben ya Yakob Yakoben kau kajing ayeng upleng yo Yakoben ya Yakoben kau kajing ayeng upleng om don hang kakabapen Kibreu ki bala suspa ki jong ble. Breu ki bala don ka jing pen kra ya ka jing wan arsin ka jong trai. Isgau tho ya la de ba ki long ki nong pop. Rei ka snam ka jong jisu ka long ka bor ban sai ki pop. Kila pan map au ble ki la duai. Au ble usnei ban puli ki ka lat ka jing pen rim. Kata ka dei ba ki yoseu. Kijing septing kila du kila dam nabau kular pakit lagi bangej hau kindan hau one septing lawan kaliang jing sewa Piblasyong atau dona pedeng jong pi di badan kejing pang dan apa yang jong pi kebadan kejing pang mensim iba pim sengop tho dia kejing him jong kejing siam nan kejing him hilang angi pisah dan kejing pang mensim ha kejing him jong to one man ta one man Subawan yang lang baro ki prawan yang temput ya kada kajing subawan yang lang baro wirwan wai da kajing ramai tilot akmat jong play bagi bo ha kajing diwai ka bakum kan bo to one man ta to one man ta iskal bahaye ipa om don hang taka ladau try wan naga bentaki priu ki bala jot ki bala ram ladau try wan wat yang ngi ki nong pot hande ka pate ula pli ke negalat jong ka jing isne unom kentaj kat ki bawan akmat jong u unom kentaj unom phaidin rei updiang da ka bos ngawo amdang jong ki updiang sobha Wala pediang ya kajing duai jong karri pentai. Ulong ko kabril. Lamap ya ki pop jong pa. Doki lek wat le pop syu. Ladau try jisu pediang ya ki bril ki bakum kita. Pediang yang apa dia pi ki pramen sim kita. Karena pediang jong pi namar kata. Ki bahagi bakum kini ki pop.
Iblasong bat ngahasitom Song bat ngahakim jing Long kilok bayai ne Ajing dan ratu tengah Tuan menta Tuan menta Tuan menta Tuan menta Isel haying iba Tuan menta Tuan menta Isel haying